Kena kore sudah. Dong inang yerwai ya kecilwai ka ba arko kindai. Ngiyalum lang hang ni menta jing yo lai ban perta ngin yas noik ti lang rui ka wei ban yai wat ka ba day Bala jing ben ya kalama pensken yaning shalor nang tur shapran dajing shlori sajam Hấp đền trình tlot what are the team and simple what team borging yaram gan one pen line but scam on rim try but la jing men yai kalam penske shining shalor nine tur shapran dajing shlori sajam mi ilaya lan krui menta ngap kai tin ruperta senjul kinoi mani weiblei la itul kaperte bala jingen bata jinglen yakalama pensken shining shalor nang tur shapran
daging seluruh saja ngap paralong ngap kaseng lang yang ikakot kakang Shipon kinwan banyas nokti banyar white men baki Pataching men yakala mapensken Shaneng shalom nantur syapran daging seluruh saja Kisngilapoy toyeng bakre raki musapen men you can ratai gulang baro namar jing job layo bala jing bala jing men yakala mapensken Shaneng shalom nantur syapran daging seluruh saja Ya, siya mangin sedang ini ke jingesang jungi ini ke step mata. Ini apa? Ke jingruai pesat mesin. Ke jingruai ke balai puai. Jingruai ke balai puai. Ini ruai siya mangin sedang ke jingesang. Iki kunya ukwa
long kun u play ka ei ka bu rombat ka nam non kum di jing ai ei yaro yen jan sawa you play u drive pa yaro ala gerta ngiki kunya ukpa day kando yin le tipski sumar ukum ukpa la de kando karan jongi ban le ya jing kala John sawa you play u drive pa yaro ala gerta iki kunya ukpa kapor kelapiang ini ya tangno ini jing seng kejongi ke step menta yes ai fi borok i rabenget kelapoi seni ke jing seng ba hangni hapo talang men bobri try kenrat lon lem long rengkat i keni jing seng kon pun slam ngan kuliah ya program makni ke step menta but inong lam ing jing seng de ikong bahas bin mukim nang ta ngin yo ya ga jing duai kerku kerdo ya ki kun samla ki balapun kre penyele exam repair the Reverend Stuart Lalu Minister Jongka Unitarian Union North East India nang ta ya ga jing tu khana ngin yo nai rangba Hamles Nongdar Assistant Minister UUNEI nang ta ngin yo ya ka choir na ka Balang Unitarian Church Uriang ya ka jing duai ngin yo na I kong Unita Pakma nang ta ngin yo jing Philip Thalis on why the moderator ye ani ka por menta nga kerpat kinong simbenta baro nomor bakapor kalakim pat ka por kana bangin la kan pendap ka jing seng hakapor pa senglang jengi kalabu ye kerpat yang boro nyeng nyo ban tebe ding ya kani Charles
Tapi ini ke Charles, hari ke puar minta, kedat, jing aingu you boleh try kendrat, nak minta kini ke puar ke berkerpang, jing aingu you, nam tay ke sengi ke puar ke belalai, hak bawa lam melinti ini, adu pengin apoi, hak ini ke jaka, pani bersyam kumnia. Tikur hak jingnya. Jingkermen publik alalap. Ketim tong kenia kajingnya sengpa. Pat kenia kajingkermen kejongi. Tong Unitarian. Kalau kajingkermen hau belai bemarwe. Hau belai beimu belai bersisha. Wangi nginget. Pat ngisyania. Belai ubam ju ino aingi ubelai bokum ki banget ngitep bodai tang mo uhi marwe kani kalong ka jingpan kan mau ingi wei bei wei ki nonge Unitarian bangim dai ban kedat na kani ka jingat kepala hikai ingi ya kani ke ba ka jing sngo ka jongi ka dai ke ba bahatam ngin buat ikini ke jingai ingin buat ika jingikai kebahikai ini ban mani ban ngai tang ye uhi marwe ai bau play try kan rat lengba kan ika jingi seng ban ai bor ini wei pai wei ibla poi segini ke jaka pat ru pat prawengai ke jongi haki benta bo per jong kini giri lom khasi jain te abat tarbi anglong ngin yo ika jingkur khu nu Bakani kepalan, bakani kenyam kebangi iya kenyat seprang, buat nangkio, kini kisngi kepuar panwan, beleun kerku, ya ini kintian di balingka. Dia anong puli isu ego program, bakar pat ginong simbenta baro, bakin sim ego benta yongki. Tang ya dia ke jing duai berjalan apa kimin sim ki kemis. Amen. Ini yap teng ya kan ni cuma ni lang kejongi ni por ba minta. Da ke bang ni pai bat pelai jing mut syak jing puli ke basau pinyong. Jing puli besau punyau ke selana try sounds pa weng. Kisembo jing perkan. Ublei jongau long kam jam yanga. Ngasem ya uha ki jing tau baro. Nama ngasem nengkong ya haladi. Ubri ubabha. Lese un amla balang ubasuk. Taman ka klipman. Hendrei da ke shisha. Day way pat ubala banlang ubasuk kajing suk basisha kan duno na uta uba ailem hakiway uta ubadan kambuan kalen ladi ulang uba kam riu blay bat uba kam jan shaw blay wat yakaba halotam mut yakaba halotam bat ngin poi syakaba halotam Kumba ukseu jebak la yala ukendran kum taru ubriu day ban klet yau blay aba ka jis ngau sarang bakan jamet ka don badni dang don kalat ban pendu yaka henrei lada ka jing sarang bakan jamen sim kalarung ha unu briu uta ulang ubal yapa ubriu ula ban yo yau blay Lada u iya u kumba u kapnap u iya la kaspa kumba pilawan sakanya ka percay toda ino yak jinjat halol chungka lemda kumta hang no ka jinya perchong pibat ki mau tidik habangi long ki bateli ai begin perkat hakadon nuat jongi ba u blay u long kaspa jongi Ukam iya ya ke jing te kaspa ka donut ban ya ke kentem lot tingka
don u dieng u bala ban san klem kitien don ru u briu u bala ban im klem publei don ka sharak ka bala ban me klem ka niang kum taru don u briu u bala ban im klem ka mensim Umahajon don ka jaka syong Henry kat habadon ka jingkayi hangta udon kumtaru ublei hakanoma ka jaka badon ka jingba hangta ken ublei udon ngenya phailang sya ka jingwai ka bai sispa arpulai jingwai bai sispa arpulai Try I ball bangin dem happy. Try I ball bangin dem happy. Ban mani ban du wairu. Kimen siem ban IT. Jing shanya happy bandu. Tang happy hi. Bandu la jing e junom. What I can ja jing e jongi. Ha jen jane has ngubha. I bangin yai slok bati. Leng ba baro ki jingja. Ngin yai shania ban yo shong bat hi jiunom ngin yo wai shet hem min sim taka ching vai shis ba akulai baro kitkot Try I bore bangin them happy ban mani ban du wai ru Imet di ben sim ban ai Shanya happy banbu Tang happy banbu la ting e chiu do Tang happy Ban bula ching e chiu do La len ti ka shi tom ban ngai La ka e an ya ka ke Bagin do jinker men wan ai Then ray ban chan ya John P. Ban la e real play chiu do Dabor John P. Ban la e real play chiu do La Gapper Take an ban riêng đã thân lý bạc đã trốn ca đã cả nàn bạn bên nhằm đã kích ba bạn chính tha la ai ba nhìn cho Ban yo phone ban sia chiu no Ai ba ngin cho Ban yo phone ban sia chiu no Qua đại ca cha chính ý cho A ginger di askeu Ban buram Yaro yau play To money yau try da ka jing ngam ha To wan hak mat jong u da ka jing wan Hallelujah Yaro yau play
Yaro Yahublay. Doti bau trai ublei, ulang matang mauhi, lang mauken balatau yangi, ngiting im shem latau yaladi, ngilong kibriu jong u, bat kilang rot kajak haplang jong u. Hallelujah, Yaro Yahublay. Benton burung Yaro Yahublay. O dorung syaka kedop jong u daka jing ainu, bat syaying jong u daka jing yaro, tos ngengu ya u, pat pendan buram yaka kerteng ke jong u. Hallelujah, Yaro Yahublay. Benton burung Yaro Yahublay. Naba utrai ulong ubabha, kijing isin ay jong u ki yai ne bom chikut, pat ya kijing shisha jong u, ki kuan bendriu kin shem, pateng la pateng. Hallelujah, Yaro Yahublay. Benton burung Yaro Yahublay. Kaburom hau blei hakibak lietam e, haka pertei ka jing suk, shakibriu ka jing ngobha, ngi yaro yapi, ngi ainu yapi, ngi mani yapi, ngi pendon buram yapi, ablei uba shisha, uba tang mauhi, uba amdan syu na lor la nekatpi. Ay badat namin sirun, Yaro you tribe us good. Namarpi Jingis major you. Desken in om childu. Amen. Tumintang ini yang lang baro, pingin ang ijing duway lang, back response babut ika. Cô qua chung y bạp neng, long một khôi cơ tên jong pi, wan ki ma jong hang ni hang y kum bạp neng, ai nghi mình ra cái bạp lơ si, tô ma bin căng jong y, bên long ngồi in hoa lệ sniwi, lấy in choy của bọc, bắt suman bin sniw, na ba jong pi long ki ma, kapor bat krom ro, mình ta bat chunam le chunam, amen. Ablay bang pa jingi bahab neng, pilong try jiki met kam tamu try jiki men sim ki jongi, ni wan ban pawa kemat ka kiat ki jingi snei ki jong pi ko pa, akbar pili snei ko pa ban wan men pe ni kemat men sim bi sai ka dum ki jongi. Begin yo i bagan ya makho jong pi, balong kham ko ro tan ni ki ek paro jong tani ka persai. Kai sien ko pa ka chuka por ka mat ka ba minta, ngis ngau ngut nak benta ki jung dan kat ka jong pi na dominen ta dunik sngi ka ba minta, ni ai ka burom shapi ko pa, bat is nei ko pa iba wan ban pen kranik ni kan biang center bi sai ka tluan ki jongi. Bangin pendon buram yo tan makho jong pi, hang ni minta bat liing bat haki chaka bat ki por paro. Bakut abakut, long ma pi play tribe dan bota ma lo jongi bijo. Hilong play tribe dan long ni diki bom cikut, bat kum juru ban yai long bat ngi hang ni, ban pilong do tribe play ban long bat ngi lan no ro klem kut shu. Kapuram ha ublay sa bajrong tame, bat haka pertay ka jingsok chikriw jings ngawha. Nya pai ban sa ka jing ruai ka bakandai,
Jing wai bkindai stand at try cut up. Don jingle men come shine. Don jingle men come shy yakasni. Kapan shy kdal hajrong bat hatibian. Leng ba jing em in bed simbahi. Namal jing ot kan wan mian pamian. Ngikan men how try. Hima jong u kan wan hai pahai. Don jing e jiliu tam ya baro. Kadab hakapil te baro pal. Kan am jia jing remni jing buko. Habangi shania hunong sumal. Namal ni em hutrai. Hima jong u kan wan hai pahai. Ngin ya wai baro kitkot. Nakajir wai bikundai. Don jinker men kam shaya kasi kapen shay dar hadron barat bian leng ba jing kim in bed semai namar jing on kan wan bien ba bien eager men how try imajong bukan wan hai bahai eager man how try imajong bukan wan hai bahai don jing ye bakam shaya kaya lam leng balen kinong way wadi sim ye kundin akai dan simkan la jadi long our way ishanya imajon bukan wan hai bahai ishanya audrai imajon bukan wan hai dam ya margo kadap agam pertei maropar Gandom jading rendi jing bukon Abadi syanya udang sumar Namargi imutrai Imajon bukan wan hai bahai Namargi imutrai imajong bukan wan hai bahai Nakabinda kaburam try. Amen. Kementar yang pois kementar habang inyo jing duai kerhu kerdo ik samla ki bapun krea ik exam bapel ta i reverend spot talu kerpat ik samla baro ki badai ban yishong hai ni exam ken singo bah ban wan shmat nang ba i reverend ta ai kerpat ik samla baro batin wan shmat pa
Dongin pendam kejing duai. Ablay atrai kenrat. Unong bo, unong tau, unong ri, unong sumar. Yagi med bat kimen sem kijongi. Iwan ha ganiga step. Jong ganiga sngi ke bakrau. Ha ga bangin aingo. Bat pendon muram. Ya ga nam bat ke kerteng. Ke bakrau tam ke jong pi. Ablay kumjo ganiga por. Iwan ha ganiga step. Ha ga ba. Yinbo. Ya ga jing duwai ke bakerpang. Na ga banta gini kon samla jong ga balang. Iban ile ya ga jing ile exam jong ki ba per. Ablay ngitim. Ba ga long sisya ga ba hado kata-kata. Kam tam gani kapor ha ga ba. Kari jongi. Bat kepertai baro kawai. Kimad ya kijing babonjat. Lengba kejing wanjong kene kejing pang. Handai ablay bestatam beisnaitam. Ukpa bat ke kemi bisisya jongi. Iwan man IT yakini ki kon samla jong ke balang. Namar ngitim. Ba ki khôn samla ki long ke lawai jong ke yeng ke sem ke lawai jong ke balang bat ke lawai jong ke ri bat ke chat pendu ablay ha ke jo ke por ngitip ba ha ke jing ile jong ke jing im ngidan kam ban trai hok ngidan kam ban trai sitam ngidan kam ban pelot ke por ke sngi ha ke bangila ban pendep ya kata kejing temu ha kejing im kejongki te nomor kata ablay ha kene kepor ngimla ha kene kepor ban pan ya kepor ban kemir ki kemat si sangti badan bor kejongpi ba pinis nai ban kerku yiki bat kum joro ban ai ki yaka met ke bakoj ke bakia banai ki yaka bor bigila ban trestom kenang magila ban job haga jingile babonjat jong ki haga jing im ke jongki ablay ngitim ba haga jing yailen ti jong ke jing im samla idan bon ba ki seng khuya ke badan sekadiang bat sekamon ke wan ban penwit ya kalenti yai ke jongki Handai ablay hakni ka por ngi ngai scam ngi kermen scam bala leng baga bor ba slay be jong pi finis nei ban kerku yiki ha gi jing trai gi jing ta jong ki ha ga bangin play jing mon bagin trai stom gin po sa kathong kerku ro ablay ya ki kimi ki pa ki nongri ki nong samar kerku yiki bahiyeng asam kibala ban ai ya kejing kershan kejing ram hagano ke por pigdon kam ya kejing ram ablay ngitim ba ngilong kibril batlat ngilong kibaduna hakiliang baro handai ngitim bat ngai scam ba kabor beslay ke jong pi Kandon lem don kat batki kanri kan sumar kanda kan keriki bat kan yalami ki ya kejing im kejongki kabaman la kesmi namar ngitim ba
ha cái jing ya len ti jong ni ha cái jing em kam tam ha cái jok ko menta ni dan kam sisha ya cái jing nang cái jing stan ha bangi I ya ka pathai sao dong ko wei baro ko wei ni I ya ri cái jong ni I cái im lang sa lang bagi ai baro kila yai stai kila yai kat kum cái jing ya jong ko jok bat bon cái ai cái jing kala kila wan ha cái jing cái sem ha cái im lang sa lang bat kham ta me ha cái jing nang cái jing start cái ne cái juk cái jing ele cái ne cái juk ko bagi dan kam ban pen kre ele di ha ka ban ele ya cái jing ele ki ba man na kasngi ha cái jing em cái jong ki ab lai na magata ni IT ya gi ai ha cái jing penyai ke besar cái jong ki bat kum joro kum kabalang bat kaseng lang ngikit bok ngikit weng iki bagi la ban tresitam bagi la ban bo sa ka thong jong jing im ka jong ki bat ablai ngai scam ikerman scam ba happy ngila IT happy ngila shania bat kum joro ngitem balai ne phi yangi amran shu hangno ro ablai namagata tuma jing trat ya jing duna bad jing bakla bagi laban biang ha jing im ka jong ya ka ni boti ya jing banyai ka basta jong phi ublai obosi shao botang hamarwai dado menta bad junom amen kerpat ya ki nong ilam jing ruai ban ilam ya ka jing ruai ka ba aspa nai phawai cái jing ruai cái aspa khanda phwe cái kerpa cái jing seng baro ban seng ba ban ye cái jing ruai cái aspa khanda phwe Shaneng yin nan kiu ya eager
Kaburam galong gajong blay ubahajrong tame haga pertei ke jingsuk syaki briu ke jingsung ubah ka bangidang suyong ya gitu ke jing ruai that dry response kabadang sudap sye ngai kublay rangba moderator iba penyaj ya ke ni jing seng ngai kublay ya phi ki rew rang ba ki long kme ki long pa ya phi ki minister ki assistant minister jongi paro kumju ya phi ki khon samla ba yi jonga balang bad ngai kublay terpang na kabanta jong phi ki paralok ki parajor ki prasnong ki prathau ki imringkat sarengkat hagani kisnong nong tala ngai khublei ye phi haga kerteng ga jong ublei wa im basisya pat ku batang baru ngai kublei ru kerpang na kabanta jong phi ki parbangit bi jong kani ka balang hang ni hanong tala ngadap da jinkmen paga field development committee kala ibit pan bensyet hanga bangan ai bangan yasam ya kani ka kubor hagani ga step ka pamanta pad ngadap daga jinkmen pangan yeng hagani ga jaka panya don rengkat batpi ki parmangi be nagani ga balang dom tarang abang yeng hangni kat bangat dang ruai ngapai ngapet ya kata ga yeng mani kapan kemau yang hakitu ki khadway khat arsnen ke balalek men bahagapor bangampat don ngampat di udkhot jong ka balang unitarian ngacu puli yaki kot islah yaki jingtha ki jingtar haga jingade haga jingjaj lanti jong ka balang unit ngalap pau hea polong udiu nong seng jong kene ka balang hang ne hanong talang ladang ambaklah ngapuli ya ke history jumu ngalap ya ke jingya don rengkat ke jumu hasenda jong nong seng rangba babu hajam ke sosi kai mensim ka ai bor yang abang kemau kum yakini kini ke para padai leng ba jong kum kini ki rang ba ki balong ki nong yalam ki nong prat lenti pan yalam yala ka jong ka kenhu kumnu bakan la pan jaj ni ai ya ka buram saublai bakum ne rang ba ubala seng haga to por ya kani ka balang udon ka mensim ka basirhem pan trei borba pan kenteu ya ka imlang ka salang bat tam haga jinga dei ba ka jingim ka bakken jaman sim umnu banginang ban syakri pan tip jau blai wa im basisya pat batang baru rabing bi ye moderator ila dep ong lepa kat pala angin penlengkot i kapor pan ngitip hiru baka permission ka bangiyo kalong ka bakham langkot wat laga team kalong ka bajelew ka bayar ka bae ngan persyangkat pan penlengkot hagani kapor alengin pai sa team
Kabaga seng lang kafe di balman kom miti kalabu bangin yo pan keren pat ban sam ya kubor lang bacok katim kabaga fe di balman kom miti kalabu kalong jing kermen haublay ngala Jengkermen haublay ngalalap kumbangalaong kalong sisya kabae kabajeliw pat kalong ka team kabakampe nakiway pat ki team kat pangayo ya ka program bangan ay ya ka jengkren ban ya sam ya ka kubor haga jiga sengba la de gede chong ka sengba dilang lani la gede ha chong di seng samla kani ka team ka bamenta ka di ka team ka ba kampe ngala pelut ya ka pot ban syong man la kami pat tam haga ni ka por phiat ka bamenta rungaw la lut buon ma Kajing jeliu jongka Panti ya ka tenrai ya ka telong jongka kajing yar kajing jeliu jongka kalong kabahadu kata-kata Pat ya ka negatif Lashim ya ka Nagadu kajing ruai Kalenong kaba arspa alai pupra Kalenong kaba arspa alai pupra. Pat haga bangala pensyong nong rim yaka. Ngala pensyong nong rim yaka. Naga kitab jong kijingken. Naga lenong kaba khatar. Pat kadkhot kaba nengkong. Lashim yaka naga jingruai kaba arspa alai pupra. Haga bala tho yaka niga jingruai. Dau riu rang ba badan buram. Lihat Rosabel pariat pam kuai hadwar bleh. Kum mengalong kamaswa kalong ke kamper naki wei pat tim. To alingin ya pek ka. Pale. Kumno kape. Tuangin ya pek ya ke jingmut jongka kambiat. Shua bangin ya cepang nang bangin snuto panyo ya ke jingmut kabapura jengka dongin ya pek ya ke jingmut kadon arbenta ki kentin hang ni kabanengkong kalong jingkermen haublay ka jingkermen haublay barang ni dan ka jingkermen haublay Panginla ban pendep, panginla ban le, ya ka egay ka babahatam, ka bakordor tap. Ikun samla sa kabalang, ngidang syudap, panbu ya ka jingway na kabantajong pi. Rengkat pat kata ka jingkermen, papinlet, syakat, jingto eksam ka jong pi. Rengkat pat ka jingkermen, papinyo ban kek yauso jong ka jingjong. Kinong rep habaki rep kipu kidan ban bet yau sembang rengkat pat ka jingkermen pangin yo ban lumtiat on da kapor ka jingot kanwan. Kabar kani ka jingkermen ar kalong haublay ngalalap. Haublay ngalalap. Ngicu ya keren ya kecing kermen. Bangi kermen. Paublay lang baga jengkerku kejungu. Ngenjop ya ka ega ibarot. Lang baga jeng tray sitam kejungu. Kanwan bon urlong.
lada gede hayeng hasem haka imlang kesalang haka balang pat kum tater Henry kani ke tim kam kren naka benta jonga jongpi bangin don kum kata ka jingkermen bangin poi sya kata ka benta Henry unong ruai hakani ke ya kani ke tim undong tho ya kani ke tim ya kani ke jing ruai ula tho bat ula ruai ya kani ke tim uya tho yang nga ya pi ki para bangit bai ki para lo ki para jor baku ka jing kermen ngalalap ka jing kermen ngalalap kabamut niu rang ba badan buram ula pendep hok ya laga jong ka kamram aga jingnya lenti ke jumu asla jo kedi ula persyang kat bala kat bakut la ka buj la ka bo panle ya ka ei ka bakordor bat ka babatam bat ya ka ta ka ba ilale ila yo ya ka jinghun apo ka mensin ke jumu namar kata kata jing kermen ngala persyang ban pendep haka lentia jo ke jingin ke jom ong kini ke jing ruai kabai maru sebel perya ila ruai kabai ila ino syedin ban ya thu yang ngaya pi ya ke jing yai lenti ke jing bai ila yo yau ble haka jing em ke jom ya kini ke tim kumbangala ong ngala persyong nong rim yaka naka kitab jong ki jingkhen kala nong ka bakatar ka dekhot ka banengkong pat ka kentin ka ba ong kumni ka kentin ka ba ong kumni kamiriam bat umase bat kamiriam bat u aron kila kren knyum Yau Moses ubade upara jengki. Kamiriam bat u aran kila kren knyum. Kila kren adut kebamu. Kila kren persya. Yau Moses hapdeng kejing yai lenti kejemu. Panle ya ka ei kabadon kamtam. Rengkat pat kata ke jing kermen kabamudon. Rengkat ke jing kermen kabamudon penban kamiram bat u aron kum ki men kila kren nyum kila kren persya jalau chong para u Moses kene ke tim ru abang ngalang ngam jeliu galawat bat ngalati kena natong sedang aga jing ya dei bat kani ke tim kani ke kentin ke jing kermen hau bleng ngalalap pau ni rangba aga jing jat dan ti ke jing ulai ya kendu sibon ke jing ya aga jing jat dan ti jong ke jing jem ke jing pemta ngala pensyong nong rim ya ka nagani ke kitab jo ke jing ken pan penyahap ya ka pan ti ya tenra ya telong Malaysia undong ruai ya kani kecing ruai uang gajing kermen hau blay ngala ngakwa ban ya thu khandia agajing ya dei pat ka history chapang Moses ka bangangit scam baro nangi ngitib way Moses Kaigi jingjat nanti ke jauh menhak itu ki hajar ki spas ki hajar slam ke bala leito ngan nom yuthu ye ke history na wasdang habakut jungu na marka jrong palat ke por kamsha henry ngan sim tang khendiat ke ban yahab bat kani ke benta bat kani ke tim ka bala bu ha kani ke sni ka ba manta
laong ka history ka yuto ki khun Israel kilasya temrau kilasya temrau haus paru hari jem kilasya temrau kebamut kilasya lebeng kilasya pentri sitom haduk kata haus paru hari jem kila yam kila lenyar kila duai yau blei bau blei un isnei na kabanta jungki baun pelajnya bakin laino na kata kejing temrau kejing bensi tomben pan pentrei yaki nadu menstep adu demi kejing ut kejing jam jogi kon Israel kalau poi syadwar jong blei ong ka history tala ong bahagawi ka por habau blei ulat ngau seneng ya kejing duai ya kejing ut kejing nam jong ki kon Israel ta hagawi ka sni jong gawi ka por ulalay ban mi pau hau Moses da ka balwa ong yau Moses to kemi no nakatuka jaka na rimidian nakajaka kabausa panlej no syari chapo Egypt pan pelaj no ya kita gibreu jome nakajing sya pen sitomben house improve kemi le mino como ses kemi no nagani kajaka Lek syari Egypt pan yalam yala kejong kekenhun pan shim no yaki naga keti jong sim baru kilalan yal kilayam kila shem jencar sat adu kata pat Moses kumubriu jong play ubashania kelimet pat mensim hau play habala perkhat siapang kini kiki baro kablawan ban syopa wa udah blay riu bah riu bayaj hakal lenti ke jong blay ula pendem yala de hau blay pat ula rai ban mino nari midian ban lej syari jeb ban pelaj yala ke jong kibriu naga jing syak sebra pat habau lej ban shimno ialah kijong Hibreu na usim. Engkat pat kata ke jingkermen hau blay. Ban yalam ya Hibreu lacong. Ban yalam ya ki siya kata ke rijong ke jingkular ke bau blay ulakular. Ban yalam ban penpoy ya ki hakawi gisni. Siya kata ke ri ke batoy. Hukum kakamram kepada ban pendep ban pelaj merau yang lagi jong Gibril ban Kamiriam badu aran kila kren persyayu kila penwet hakil lentia kejungu apdeng kejing kermen kabaudan pan yalam yang lagi jong Gibril pan pelaj yaki na kejing syatem rau husim kila penwet yau haga cingyan lenti ke jongo haga jengem ke baloi ke jongo rengkat ber ke jingkermen ke baudon pancop ya kita ki paro ban gimmen ki jongo kila khang le kani ke paro kala penjencar kala penswasa yau Moses Kumno baun shna yakilat yakilenti ban yo bor ban yo mensim sa sisen pan hapdeng jong ke jingsha pan wit baun le la pan job ya kita ki di baro ki bau bleng la bensia nah ka ban pajong
Aingo yo blay para bengi. Hapdeng jong ki jenge ki bakum kita ki ba ulama. Ulaya kendo nala ka jong ka longi. Hala ka jo ka kenon ka pamangudan. Rengkat pati. Ka ka bakila kren bakila ong ka bakila penwit yo u ka bala thar ha ki donot ki jong u ka long. Da ka bakila ong. Da shisha. Ublay ulalet ban pau hau Moses. Uklemuan ban pau hangir. Kabamud ublay ulalet ban pau tang hu Moses. Pi Moses lek pelaj na yaki breu na tinapori Egypt. Henry uklem pau hau kamirian. Batau pran. Hang tangis ngutu. Bagadai tang kejing anun. Kejing bisni. Kajing kwabor, kajing sengau hanga, lem dadai da manga, bumno tayu para pan bancong ngaundik, pan yalam, lese kala banlong, mangi kihmen, nyide banlong kinong yalam. Henry ublay, uyo iu tip kamba, yano banjik. Kita kidiki eiki bau Moses ulama ta kejengem kejengu. Kajing jenjar sat ki bawla ya kendu kum ha kata ko pan banai ngo ya ublay ki para lok ki para jor baro kumju ki para bangi Moses ubriu wala pendem ha ublay ulala ban job ya kene ga benta da ka bau la duai ya ublay bau ublay unlong ka bor na ka benta ju ngalong pangan le pan ya le presya ya usim haru pangan ya lam ya kitiki briu jonga nang the narija Henry Moses sulau nganlong lem lo rengkat ban men job ya ki ke paro ko Moses aga bakado Moses ulalej pat ulayale persya yausim paru ya ki history ngatarai ki babon ngitip hadu kat no latri sitam hadu kat no layakun persya pat ha ka bakadu ulala pat ula job thiau ha ka ulala pan sei ya ki kon Israel narije pan yalam bakin poi sya kita ka ri jong ke jingkermen dasi sya ma syam lapoi sya kata jeka kata ke history ketang hadu kata di para bengi tengah sneu ban ong namar kata kadau ka kubor hakani ka step ka pamenta na ka benta jonga jong pi ko ki para bengi kanlong halor chung weyu breu ubala shem jenjar ubala sya krenben ubala sya penwet hakilen dia jong ka jengem ka jengu aslan jong ka ni ka kubor ka long syapang weu breu ubala syakren ben ubala syapenwet hakilen dia ki jengu wat hap deng rengkat ki jeng kermen ki baudan pan pendep ya ka ka bakordor tam hasla jong kene abang persyang ban pi jeleu ban ngam jeleu ya gani ke team ka baga development committee kala bu na ka benta jong kene ke ji sengba ka ba shispa arpuar ha gani ka balang hanong tal ngala persyang ban ngam jeleu ya ka ban ruai ya gani ke jing ruai ban pule ya gani ke jing ruai kabay nirew rang pa badan buram kabay latha jingkermen hau blay ngalalap jing im ngalap pen thamai ha jingkermen bat jing sosa yanga un yalam konwai u jingkermen ya jing sha ya breu kabatlat pat ungas kem jing sneu yanga kem laknya abang apule ya gini kenten parolai teli gini gini kat
Uni ureu rangba ubala tho ya kene ke jingruai ku ubala ruwa. Ubala e no shadin pan ya tho hangapi kumbangala. Mauru ulamat ya kini ki e ke baro ke bakum mo sa ulamat ha ke jingem ke jing. Ulama. Jengker men hau blay ngalala. Ulama ha ke lenti ya jong ke jengem ke jengu ya ke jenge ki balong kong ki sia ki batal ha ke jengem ha ke jengya lenti jong ke jengem ki jeng penwet ki jeng sos habanga pule habanga pensiona rem hanga populi ya ki istri ya ki patisi ngasngeu penban kat banga nang penkre ngasngeu baga jengem ke jong neu reurang ba kakhi langa pisa yot dem uya le ka jeng ya le apne ka do bat ka mensi ka jur hadu kata Henry hapdeng jong kita ki paro habanga persyang banwa panti bini ayaka Om Shem la kren syai ki ai kita ki jing ki baula ya kendu Om Shem la kren syai kebekum ki ai kita ki jing ki baula ya kendu Henry la shuya tho bagi jing ki baumat ki long kum ki sia ki batar ha ka jing ke jungu ha ka jing ya lenti ke Om la ban tep ki ai kita ki jing di bawah nuru orang bah baju kendung, agak lenti ya jauh kecing. Kalau banlong lesi kecing siap penwet kecing siap keren beng, kumbang Moses sulah siap keren beng, halagi jongki hemen. Lesi kalau banwan kecing penwet laga deh hakikam, jongka imlang kesalang, asnong hatau. Kalau bandon kecing penwet hang ni hang tai ha kecing trekam kejongi lakadi lesi haji ngasem lani kala bandeiru hakikam jongka balang om la bantep namar om Shem la kerensyai ya kani ke benta ha kani ke kwatcing ruai kaba ila ruai Henry la syuyat ho yangi baka jing ke jing sosat kabau ni rang ba lama men hakipor ibau dang don asla jogene ke pertei haswa bun tho ya gene ke jingwa haswa bun tho ya gene ke jingwa layatu bau lamat ya gene ke par penban par bi kom bau Moses sula job ha ke jing khang lenti ha ke jing kren persya jongki men ke jongu jongka merem baru aran taru layat ho hang ni hang ni ke kot chingwai pau ni ureu rang ba ula job theo hakalen tiya ke jengu ula job theo ya kita ki baro ki balong persya ki bawan mar persya ya ke jing tmu ka bakordor ka pamudan pan khanglat ya ki ei ki baro ki jing tmu ki bakordor ki pamudan Ula job theo hakap bakut habulo ya keren ula duai shau play ula kelat ya mu ya tho yangi baya ka jengem ngalapen thmai ka jengem ngalapen thmai ka dan ke jing yale umbangala ong ha ka jing ya dei ka jengem ka baken jado pat ka jengem ka baken jam si jeng kermen hau play ngalalam jing ngalapen thmai lagi tu yang ini, lembang juga di kejiwaan, tapi harus pakai hubra. Lagi tu hangi, ilongdi, bangin tep, yaki ke baru, ngadap de jengkemen ban yeto ban ben kemau yapi, bau niu reurang pa, larang ambakla, om Shem lakaya i. Hapo kabalang yun teriak. Larang ambakla.
Lara bakla lara ngapakla sko hamap. Idi ibawan na kanyam kasi tenra. Henry ilayo ya ke jinghikai ke bakordor. Ilayo ya ke bakordor tam ya ke poso. Jong kene ke balang, jong kene ke nyam ke kanun unitarian. Ya ke jinghikai ke bakordor ke badon hapo jongka. Kaban nomla asyo ban radeng kong lanuru pan seipat ya kata jengi kabalang ngam hakitit kijau kabamot ladadon manu ban penwit yang onom don manu balaban kang ya Henry ya kata jengi kabangalayo kan ya isa hapo jong Komtau larai ni ura bang. Panyaj syafrang hadin baula yo ya kita ki baro ke jingker kublai. Kabalawan bantuy hakap jengim ke jungi. Ilarai bantur syafmat. Pantre borba lakalong kumno walah ke jengim ke basosat. Pat ungas kem. Jing sneu yang ken nom lakyan. Kataru kadeke jing hikai tenrai. Jong kabalang unitarian. Bangin long ki baskem. Uthedu de ban ngam syapo. Ya katakan nongrem, ya katakan jing sisa. Kabakan negan yam kalah hikai. Naka bentang. Jong nga jong ki. Bat jong weipi. Ye para benit. Kom tau neu reu rang la job. Ha ke jing yai dan pi cho ke jing yam. Ke jong yi. Kom tai la ruai ya ke jing ruai. Ka ba melong ka ba snau tenat. Ka ba jeleu ko mangalaong manhune. Henry ha ke jo ka por. Kalong ka ba snau tenat. Ka ba snau melong. Ka ba ai bor bat ka ba ai mensim. Bangin yo ban ya kren ban ya to. Pandep lang baga jeng ito kajungi bau donu para mangit ba i jongi ubalala job haga lentiya jong kajingim ubala yo yaw blay haga jingim kajungi kata ka jeng kermen hau blay ngalayo pantep ya ka apo plamensi ngidap daga jeng kermen bangin yo ban ya kren pan ya to kum haga ni kapor siapang kini ki paro ki jeng sisya Omtang kani ke jing job ke jungi. Ram ngai bi i om tang ba i thu ha kani ke jing ruai ke bar spa lai phupra. Henry ki sakhi ki satar ke bala pau tang kreng kat hadu kini ki sngi ki por ki bamanta. Ki bamangi ki longjin ni yo ban pendon kam yaka. Nakawi ke por sya kawi ke por. Uni urang ba ulan no senyang haki top jing ruai ki babon abang aplit hakani ke kot jing ruai abang aplit abang persyang ban plit ya kani ke kot jing ruai abai la ya tho kat ni ayu sha bai la la ban le haga jing jaj lenti ke jong i man haga por bai dang im dang sa ngalalap yak sibun ke jing ruai ka bai la tho haga ni ka kot jing ruai ngalanyu ya ka kat no telin rei abang ngala yet hai bangat tho ngabudak ngam syam lalap su hama yang Henry ka babun ba ka jing ruai ka bai la tho haga ni ka kot jing ruai ka bai la syang om tang haga jing ya dei bat ka ni ka jing ruai Henry ki God ki sla ka bai la tho ki Asia ki Unitarian ka dei ka way na ka God ka bagilaban puli pan ai men sim yang i pan hikai ya pi ki parwangi kam tam ya pi ki kon samlabi pan tip ya ka tenrai ya ka jing sisya jong ka balang Unitarian hakanu ka position ka bangin ki Asia ki Unitarian Pat kiwi ki kot islang kabila to. Sibon usen yang benhei.
ubay ilanaw. Kumta habang apet, habang abisyal, kini baro, nga persyang banjit, laki chong kabor, kabarit. Panlap, kini baro, habang kini tim kakren, siapang kajing kermen kabay ilanaw. Ngalayo siya. Kini baro, kicing siya, kibala ino siya din. Kibala ino siya din na kabantajong ngajong pi. Kabamot ka jing im, kajong neuro rang ba, kalong ka jing im. Kabadan nung rim, natong siya. Om siyam lapan serwaya kapor, om siyam lapan le no eya ka. Kumbaw blay ulabu ulatau yang yasla ka ni kapatay. Udon la kajong kaplan bangin pendep. Ya ka ay kabakodor tam, hasla ka ni kapatay. Takum ta siya. Em siyam la penleno ya kapor kajum. Ilale ya ka badaya. Tangas ngaw kumunong kren ha kani kapor. Udan ka hok panong. Pagkajing kermen. Hawlay ngalap. Prabagay bi. Kita kilong gikubor. Kibalengkot kapang persyang ban pelengkot. Henry kung bangong la nga yaju syu kajrong hadu kata-kata. Kajrong hadu kata. Henry kapor yang ikam siya. Kumbay madertor iladap ong kamakabat. Ngitip ya kapor katlo kesorkar ka ay nakabantajong. Henry satang kindiat. Ngilayos ngaw yakini ki bara ko para magitayi. Kabasa mentang kalong. Hagi jakang kabapisyong, way. Ki paralak, ki paracor, ki rengkat, ki sarengkat, haga ni gadong kat ki biyos ngaw, lang bajo ka ni korban sawa. Mangi kung kinong syaray, da kabacing sang na nga kumunong kren. Mangi baro, kung kirorang ba, kinong yalam, habang iliyos ngaw, ya kani kay baro. Tungin pai syalade, bat ngin keli yalade. Kay ka kamram jungap. Kaning ilayos ngew yaki ay ki baro kumunong yalam. Ubastat, ubasyempang, unong yalam, ubajay-jay, ubam sudan kamban ko banong badai manga, ubato yakata de manga ubala kompus yang digejingwa. Handai dakakam. Kabasa mentakalong. Keli yalade. Kaay kakamram. Nakabanta jong ipat. Kilong diri. Abang iyo iya kinegi baro. Kijing sisya. Kabaw ni rangba na iyo siya. Hatukan kutang bangin yarway. Yakin ikijing ruay. Kabay lato. Lanikan kutno. Ya kata kot kabalatho on bu ya ka tang haki kendong jong ke elmeri bangin nompune ya ka pantip ya ki jing si syabaro lane bangin bu tang haki sengken kle lane bangin bu ya ka bakin sulong betia haki jaka bukat jonga kamde ka kamram jongi bangin pule kum bangir wai bangin pentre kam ya ka Kenang ba kataga jengkermen nakabantajong ngajong piru ki para bangiti. Bahkan wan ban urlong. Yaki ay ki bro ki jeng temu ki badan. Apo jong ngajong piban penurlong. Ya kata. Kadika kamram jong ngajong pi ibahadin ki babut. Panle ya ka badan kam. Larangi kuwa bangin yo ya kata kabamai ilayatu kumbamai ilayo kadon kam yang ayo piru bangin bud ya kenikan nuksa bangin bud ya kenikan lenti kabau ni orang baulai nang bagai ege baro kabangi angnon on laban penurlong ya ka to ay namar kata-kata Bagi niki kubor.
kan long ke jing mentoi naka banta jok ajuk ai bangin ya hakata galenti kabade galenti kabasisha ko kumbau ni rang ba ulay tho ularwai ulat ya tho yang ini ai ba mangiru ngin but ngin persyang ban but kat pakot kaboy kaboh Mumtakan numbut nengi ke baslan banong kumbala kren bat kumbala ong daw ni rarangba jingkermen hau play ngalalap kat nungut ngam tharai ban nut ban don wei ban ong bayaw play ngalalap ngam tharai kat ni ngidan ka hadu kata-kata naka banta jum bat ki banut ban ong kumta deitang gitu ke balamat Kibala yo ya ka mensim ka bekerja belai, ka mensim ka bajai jai, hagi jingmut ki jing perkan, ke bawan na ka jing suk hapdeng ke balong ke jing penyesuk hapdeng ke jing syurut hapdeng ke jing syun pan pencem wat hagi jing ke bawan lakinu kinu ki jing ke bawan ban penlep ya ka ding habaka kelang pan ai pat ban pen i ke jing Yusuf pat ki paralok para jor ki para bangej pat kum ta terten kine ki long ki jing hikai tan rai jong kan yam unitarian ka ba mangi cukren ya kren na ka wi ka por sya ka wi ka po ngi chu ya kren ya kene ka panta ka ba jisu nong hikai ruang pan i ya ki para marjan kum ba i ya lade tu namar kata kadau ai bangin yo ya ke jing hikai nai ni riu rang ba tu bala len ya ladi pan IT met parliament sin man pendap hok ya la ka jong ka kamram la ka dei ha ka thok ka tar ka wai ka siau ha ka perkhat ka perdang bat ya kita baro ila hangi ki long din kum ki dak ki ba pau teng kreng ki balong kum kita ki denca ki bom jano habala yo halor jong sia kum tangas ngau banong ba ka jingem ka long ka jingem ka ba shisha ka jingem ka long de shisha ka jingem ka ba shisha ka ba ilako ka ba ngau tenat ka ba ai mensin yang ilang baro ka ba sa menta ka long ka syong sahangi ki long din ban presitom ban minat ban pendap hok ialah kejong ke kamram daga bat presitom ban pendap hok ialah kejong ke kamram akmat jong breu jong blai ya ke ei ke balapan khamti na ka banta jong ni daga bale kumta baka mensim kabakan cablay kan yo jaka hapo jonga jong piru para mudi ke para lok ke para jor kumjo pat kum haga daga por habangila yo jang ya kita ke par in yo ken ban ruai kum bau tei rang ba ala ruai jeng kermen haule ngal to ble un ker na ka menta ke ni ke jing persya na ke ni ke po amen tona Ikerpat ya Unitarian Church napo Kuriang in ai ga jipai pang
ya pai no menta ke jirwai ke basispa prapunrio ke jirwai basispa prapunrio ke bang larangam la banyo yapi ini no yusnya ani ke puar menta ispa prapunrio ini Ladangam laban yoyapi kaspangan le ayu Spaben sim John galong mapi Spaper tay bedudu Spadas tay bedudu Spaper tay bedudu Spaper tay bedudu Spaben sim John galong mapi Spaper tay bedudu Lada Spaper tay kan Gom Yana Hadu Riau Po Ikan Kang Ban Maniyapi Laban Duya Kaso Laban Duya Kaso Laban Duya Kaso Ikan Kang Ban Maniyapi Laban Duya Kaso Ladangan Kentan Duyapi Bangan Lumspa Bertay Nganom laban Lan ngayoi Najing Shitom Shirkay Najing Shitom Shirkay Najing Shitom Shirkay Najing Shitom Shirkay Nganom laban Lan ngayoi Najing Shitom Shirkay Yat katan kaspaken ngakwa Kalam yana syapi Man belanya kuslai kala Kum kata ayangi Kum kata ayangi Kum kata ayangi Kum kata ayangi Ban belanya kuslai kala Kum kata ayangi Ladangan kentan noyapi Bangan lumspa bertay Nganom laban Lan ngayoi Najing Shitom Shirkay Najing Shitom Shirkay Najing Shitom Shirkay Najing Shitom Shirkay Nganom laban Lan ngayoi Najing Shitom Shirkay Yat
wai able atrai kan rat babha ngidap de kejing sngongu yepi nagabanta bangilayo panyalum langkum ni bat penlong jingi seng ba badai lang hang ni hasnong nong talang ngi ai ngo yepi namar ba pila ai hagi ka jing em ka ba em bat ka ba kordor tam ka ba ngi e ngi ai ngo yepi nagabanta baro ki jing sisa ki bangiliyo sngaw mantan ai bangin nang la ban roy ha ka jing em ba bha bat bangin la ban pon kraw ka jing long man sim jongi kat banang mi kisngi kiya ngi ai ngo yepi nagabanta ka rengkeu namar halor jongka ngi em ngi song ngi sa ngi ya ngi yeng bat kabab sa jingbam bat ai jan kop jan sem yengi ngi ai ngu ipi na kabanta kala air kabakut kabapila ai bangin ring bat panhiar man sim kat bamon klem da siudor ai ngi ai ngu ipi na kabanta ki kme ki pa jongi ngi karpa ipi sngaw bha ai ngi kabor bangin la ban kut jingmut ban yarap dalade yalade nang bangin la ban yale persya ya ka klam kabla bamdo ia ki babon ki man sim breu bat ki para bangai jongi dan rengkat bat ki tu ki baladu no ia laki ki me ki kpa bat ki bi bathon jongki baro dan maulem bandon rengkat bat ki basa khun swet khun rangli ki baduk bekerdu ru pendap jingbam lem ye ki bapri baro khnang bakani ka perthai bi itanat kan long ka babiang banya song rengkat sa rengkan Sngaw bha ai bori kito baro ki bamla ban poi shikani ka jingya seng bakin dem duwai hala rampai wat la ka man sim jong ki ka trang hir ban wan shikani ka jingya seng ban ban ki bapli ki syabat hakikam baki daw babon rukom kumta ngi duwai karpang na kabanta jong ki ai bor bakin bat skem la ka jingai bat bakin la ban penlong jingya seng hala rampai rangkat bat ka jing kermen baka jing kemen kan sawan paipan bakin sayo ban yarwai ban yaduai halaki jongki yeng mani kum bajulong mansua pilong ujing start bat jing bha bom jukut ngishania tali hapi lahaki jing sngaw bha ne sngaw si ngi karpa ya pi bapin sngaw bha ban karkui ki yeng ki sem jongi baro Dokta ada ki play jong pi ban pan kot ki para bange jongi baro ki bapang makreu lah kal yang ka med ne ka man sim nang bakin yok kloy ka jing kot jing pia bapura panlong yang ki bastat bat champang ka bangin bam ngin di hakum ka ni ka por baka klam ka jia ha ka perthai hi baro ka wei ngingo ye pi ko kan rato isen ban penjrong ki snigir ta jongi hang ni ha perthai bi itanan Din lenti ngi bengin la ban jam saprang haki lenti ka mon play jong pi yarab ma pi atrai kum ma pi le ji yarab beki ki baka senglang kamut ketmu kin long ki ba yaj bet yaj unti nang yai pen mi si pun ki ba start ki ba ngauret bat sempang ki ban la ban yalam sakmat ya kade kan yam ka bangi yarab yangi bengin la ban em riu play bat ban long ki ba hok ki ba si da bat ki ba si sha haki jingmut haki ktien bat haki kambaro penlong ingi ki breu ki bas ngau lem ban yarap para breu kam tam ban long ki ba kloy ban yarap para bengai yarap ban te lakam yu thalik breu jongi bu onam padia klumar henrei to penla yang iban perkat bun sin haswa bangin kren nang banginam penmong ye ki we yarap ban penlong ingi ki breu ki be em sok rangkat bat ki para breu baro Penlong yang iki breu ki bawat tang ye kajing bha barabo ai hangi ye kajing sempang bangin la ban job ye ka bas new di ki kam bha penlong yang iki be ye ka hok bat ban isi ye ka bas new penlong ru yang iki bala bat kloy ban ma ye kajing le bakla jong ki we yengi ai hangi ye kajing tip lem bakin bangin kan mau barabo ban bu ye piu blai haswa hak mat jong ki baro Penlong ingi baro ban kan mau ya ka kamram jongi nakabantakan ni kan niam ka balong ka dono jong ki niam baro hakum kan ni ka jing yesengi bukti ha ka jing duai ba kerpang ye ki khon samla jongi baro nakabanta jong ki ngi shania tali ha ka jing penyai ba statam ka jong piu nong bu nong tha sumar sukheri ki baro laki don hash nong ni ki wei pat ki jaka ba jangai laki like train laki like puli ngi duwai balari ki don siki jaka bagi trai kam
tu ai bekam jongki kan yai be yai unti bat bekin yo anong kum juru bekin la ban kan show na ka ban takalaway be pernai jongki ngidu wai kum jo tu pun la i bedang pule ban neu kor ye ke jing pule kum baki lek wat cin star ban ye kini ye ka nam ka burom hakmat ka perthei to pun pro ye ka jabin jongki bekin la ban bat ye ka bakila dep pen kre pen shai ka but ka budia jongki bekin lek na ka jing sampia bat so tendep ha ka por examen pen yar ye ka por perkhat jongki bat nang yai ai he ki ye ka jing nang jing tip badai lang ya baro bat kham tam e bekin nang ban ai jing kemen yala ki kene ki pa pen laj ye ki ne ka jing klumar jing mut ai bor bekin la ban kiar ne ki jing sniu jing thala ki beker saudong ye ka jing em samla pen la ye ki ban em don akor don burom bat ban em ka jing em ka ban yo jing ye ro la hangno baki don penduk pendam ye ka jing ye shon ye bisni ka bas no barabor ha ka jing long samla jongki penduk pendam ye ka jing kren beng kren kho para samla penla ye ki bekin la ban ye ro bat ye i bat song kha para bangai nang bakani kan yam jong pi kan nang la ban he ban kro kat banang mi kisni long ma piu nong sharai jong ki uban patin lin ti ki bakin kiu siki kerdan ba kro pam jong kan ham ka burom bat bakin la ban wan ra burom ye ka ying ka sem ka kur ka jaj ka snong ka thau bat kham tam e pen kan mawi ki ko kan rat bala de long kat bolong ki ki kam ram jong ka met kinam la ban pen wet ki kam jong ka man sim pen la ki bakin mi per thai kham tam ha po la ki jong ki balang bakin mi shakmat klem de pen bo bakin sei la ki sap ki phong bagi don knang bangin yi ya kata sap ka phong ka baki la buri baro sikata de kum ta kin la ban ya kit ya ba ya ten rong lang ya ki kam jong ka seng lang i kermen scam bala de dia kat bajia long kat balong tu ai bangin back scam ya la ka jingai ai hangi ya ka jing klain bar ka bor ka bangi don kam man la ka sni ngem out to tien ba phin yai kerkhu ya ka jing em jongi i wei ki bedon hang ni kerkhuru ya baro gitu ki khti ki balian no keloj man sim show new senyang jing aingu ubaka senglang ka thmu ban penyar pen kraw ki kam babha kan yam jong pi kan rod babha sno bha the ka jing kerkhu halor ka kamai ka ji jongi baro nang bangin la ban ai si pheu sha na ka bangi ju ai baro sikata sheki kam jong ka senglang ngi tep ba phi sha skor ha ba ki khon ba ik e jong phi ki duai ayu shu ngendang pan na ba phi ublei phi tip kham hai ki jing don kam jongi ban ya ka bangi ngis no tho ka ai bangin pan na phi wala kataro kum ki khon ba ik e jong phi ngi duai de ka jing ngai scam beki ki bangi pan ni karpat ha kan ka khlep mat kin poi shadu ki tundong skor blei jong phi kat phin the ki jing kar khu halor jongi baro ki ba wat bat mane ye phi to ai ba ka jing ei blei jong phi kan don kat bat i wei nong ngai ha kan yam mane wei blei la hang no baki don nado menta bat junam la junam amen Ingla poi si kubenta bangin wai no ini ke jing seng ke jongi namla kem ai khublei ikinong shimbenta baro nadu inong stang ke jing seng palai lambe ya ke jing seng ke jongi ni ke singi ikong baheslin mukem ya ke jing duai kerpang nak benta ki samla ke jongi iban kre ya ke exam ke jongi na I reverend suat lalu ya ikong unita bakma ibla ai ngi ke jing duai ba shong blei pat ka ai men siam ngi wei pai wei pat bangi kermen scam pa teng ba ka jing duai ka jong I ka jing ker khu no play try kan rat kan wan hangi wei pai wei lem deklet ya I nong sam ya khu bor ha ni ka sngi rang ba hamles nong dhar I assistant minister ibla ai ngi ya ki tu sembo jing perkhat hak be dei bat kani ka thim jong kani ka jing seng ba kublai shibuan yi pi baro kublai shibuan yi pi ki parabangen play poi shagani ka jing seng ba kublai unkur khu yi pi wat ngin poi menta shaga jing roi ka ba lai spa khatwe yala ngin yo ya ka jing kur khu ka jing roi ka ba lai spa khatwe
Kabong try the minta ke jing kerku. Try the minta ke jing kerku ke jing sok hadon wot po. Ai ngin yo ya jing ye jong pi. Ha jing khoj ngin nang roi ru. Gershan ngi habanda poi shashiliang. Ke jing roi ka balai spa khatwe. La ngin yo ke jing kerku. Try to benta drinker At pelip no yang ni gading kepala tebek. Kasya pengin stang ini kecing seng. Kadak pengin aingu you boleh try kan rat ladan ringkat pat ni hak ni kepor mentah. Pelip ini gading kadak pengin penwai no ini kecing seng. Ai bakat musim ke im kecung boleh try kan rat kan don pat ni we. Kanyelam ini kecing im jung ni maman lagas ni kan kerku ini. Ha tingkrai kecing kita jing ya kecing yang ramai kecing kejongi. Perlu boleh kerku kerpang ini kepalang nong telang. Pola pediang ini kecing seng ba. Wasis pa ar minta usnem. Ai ba kecing ini kecing boleh kan don kat hilang baro perkamtam bat ki prabangai. Wewan sekan kecing seng bat lembat itu pendala pendon bat kecing kerku. So ai ba kecing kerku kecing ti boleh kecing sup kecing hun kecing pi kan herah ni baro kat ni don ni kepor lembar itu macam lala bandon pat ni ku boleh try kan ram ai ba kecing ie kecing pi kan don ringkat pat ni kan the kecing kerku kecing pi halor jeng ilang baro tam ni ka balang ni anong talang ai ba kanong yat syap prang kanang roi ku pa ha kecing yalam bat kecing ai bor kecing pi na kepor syakapor ai ba kunjri kecing e jong pi uta song nisli kawai ha kecing bani kecing e kecing e ruparangi lambat ki paraban rio satlak bertai nadu mentah syadu ki bamsu Ablay tolong lembat ni Amen. Ka jingi sengi thu khna ba ar kan long ha kopor shi baji i program ki long kumni harum i moderator ban penya ye ke jingi seng i rang ba alanding belim pada nong ya lam ye ke jingi seng i kong shika shadam nong i thu khna reverend darihun kriam in yo ya ke jingruai na ke seng samla unitarian juai on yalam ye ke soskular ba ke jingduai da i rang ba marki pasa hadin bala wai kene kecing hadin kecing kerku bat bala penwai ya kecing yeseng on penhiar ya kene lama bat on IT ya ka syaka balang nong thmai ka ban pediang ya kecing yeseng ba ka ba shispa apla na ka benta jong hi ki parwanget ka seng lang ka lapan kre ya ka kalenda
nak kebentar ki ying ki sem je ki par banget ki jongi ngai kerpat ipi ba pin sngeu bha ban tiet eki nak katai ke jaka ka balabu bat sa shisen nga pen ken mau ye ki par banget ki jongi ki ba wan chek ni ke jinge seng pa pin sngeu bha pendan kam ya ki mas ki jong